khi đây chính kinh tế trong cả mình sim trong ngang wana batia men mi runga poi rumang nadu kamin sim ngada một chi sang ombang aku lar ngenga ken rumang wadaki loki jolunga ya tukanang dalor jom ki baik macawai kim tabang atu pilane emban biang yang kika mahade ngalong upat siya ladang akong pisboruan om sutu baglaan na maraki ngawan pisong kumbanga day Rangtyrwa unang tao hiblabu day maunang pulong halay siyempre panyadon lay jong ijong dalabyang kapwa halay jong isamoy siya yung ikaw baro hingin yapoy magibang riyang ikiban sumar hangyasa kapertay digmik babaya jingmut jing perkap kilam siya ngay kadul jong kika paula dum ne shay tang mapki Hazing im jonga ngak loi ban kia ka shon ngan long jong ki baro shi junam ai ngan long jong ki shi junam ki den jing ken le jong ka men sim jong ang wana batia men mi runga poi rumang nadu ka men sim ngada mut shishang ombang aku lar ngenga ken rumang wadaki loki jolunga ya tukanang dalor jong ki baik macawai kim tabang atu pilane emban biang yang kika mahade ngalong upat siya Tirong ka pertengam dan haki Rangtyrwa nam laban tabyak Wanjop hidak siar lupa akis kor jong ki mentang awan ban pensngau ya jing ika bajur kum ki klur bom lanyau ya jing shitom na mar jong ki ngan sha dan yai minun ngatrai shitom kan bangala jing kan ju baharu kong ngalong balakre kilenti bas niulung ki tem ngan mare ya jing mujin perkap tilam shizngai kadul jong ki ka paula dum ne shay tong mapki Hazing im jonga ngak loi ban kia ka shon ngan long jong ki baro shi junam ai ngan long jong ki shi junam